kiba long positive. 106 ki dei kiba don hapoh East Khasi Hills. Bad na kine, 93 ki dei ki high risk contacts. Khyndai ki dei ki armed forces, paramilitary forces. Ar ki dei ki health workers. Iwei dei returnee, bad iwei dei ILI case. 34 ki dei ki napoh East Jaintia Hills, ki dei ki high risk case. Phra hapoh Ri Bhoi, hynñiew ki dei ki high risk, iwei dei returnee. Hynriew hapoh West Garo Hills, saw ki dei ki armed forces, paramilitary forces, returnee ar. South West Garo Hills ar, returnee iwei, bad high risk case iwei. West Khasi Hills ar, health worker iwei, high risk iwei. East Garo Hills iwei, ki dei ki high risk case. Haduh mynta na ka cluster kaba dei jong ka Star Cement kaba ngi ïakren mynnin, total baroh haduh mynta kiba long positive ki long 210. Kine ki 34 mynta shi ruh ki dei nangtu. 34 ki dei na, 33 ki dei napoh Star Cement, bad iwei dei iba don hapoh home quarantine hapoh shnong Lumshnong.